Ano ba ha? Oh, kunya. Lamig. Narang puli gini ki di mana bagi advertisement. Balay sila penjinjar ya tadi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinjok buat kijing pedna. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Kat banang ya kisingi ka imlang ka sakhi ya ka jingdu ki khna ya ka ka hok ka jongki ban em ki bakun thop ya ka hok ban yo puli ka koi ka khia ka bam ka di ka shong ka sa bat ki weipan ki khna ki de ki banta batrot bat kloi ban ngan ha ki banta ban sha ya lam bakla ni sha les niu bat kani hi ka bu jingma ya ka lowe ka jongki ka jingwad bniah da ka reach long ministry ha ka jitre lang bat ka district child protection kala sai madan banaki south pa san punyongut ki khna ki badan hapo khatpras nam kata na ki khandai tili kisnong ki baha ba ki chakasor kan nongba shillong hadu ar poi percent ki im ki shong tang bat ka kme pra percent kim dan ki kme ki pa bat lai pho percent ki shong khlem pa ya kane lapentep da ka doctor melari shisha nongrum habai kren kerpang bo shillong mel kurwa ka tiar hadian ka program plai pai ba ya kot jingwad bniah da ka reach shillong ministry halor ki khna ki badan ya ka jingma kabala ai kerteng children address a study conduct in Shillong urban agglomeration da ka deputy commissioner east Kasil district ka kong isawanda lalu ha ka no phai singi ka trip jumang arajar arpuar ka dr melari shisha kalai thu bana kite ki south pa san phunyongun arpulai person ki khna ki bomle school bat habai kren bat ki kmi ki pa jongki lasham ba kimde ki college school lapenti bru ba 4% kilas dang ban pron kam duma bat san percent pan kilas dang ban di ya ka jingdi pen buat kibun ki bangilap handrai ban shu ong no ba ngilap ba nakalayang jong ka right to survival mo kalong ba ki kumba 8% ki khna ki shong tang bat ka kme but percent bade ki shong ru khlem dan kme dan kpa ta kamut ki la ban shong bat I me e la ne bat ki bahayeng ki basem ta ding spet kelum kumba lai percent e ki khna ki shong khlem ukpa mo hayen ha ka yeng jong ki kawai pat ka bangi lap ru kalong ba kajing no school no jong ki khna na kini ki saw so asan punyau ar pulai percent ne kini ki khna ngilap ba kim shim lalit school show bakata kalong ke ka ba dei bangin haban perkhat ba mo nang ni sha khamat ban wanra ki khna ki badang dei ha po khat saw snem ba kin dei ban don ha school bat kawai pat ru ngi la ya kren ru bat ki kemi ki kpa om tang ba ki khna but ngilap ru ba ki keme ki kparu ki babon na ki kidei hi ki bam shimlalit school hado te dei na kata daw la ne ki dang le hi tang primary education la ne middle school kum to te kalong no kaban pen perkhat ba ka ladang im le ai na kam ta ka ne ka pateng menta kala man long kum ka cycle te ba ki khon jong ki ru ken sa long kum jo hi kum ba ki long ma ki keme ki pa jong ki kim long ki ba nang bastat te kata ka way ga de ka way nang tapat ngiyo iba kajing day but kini ki khna ki dan ba kajing day ka baham jan ba ka kme but omuk ba te hang tar ngiyo hi ba kadan kane ka jing bom da don ba ukpa ha kajing em jong ki la de ki dan kino ki jing e ru ki ong bangi klo ben le sha ka kme ban ya sha u pa but bangi ha kane ka study ngi sngo ba ka ne ka benta jo ukpa kalong ko bakong san bhala dengi pe ki we ki studies ngi iba ko benta jong pa kalong ko bakong san but kumno ngi dei ban ban trei bhai kata nang tapat ngi iru sai ka we pat kani ka right to protection ha ka ba kani ru ngi shamba kumba 8% ki khna kim judan ki ba pet ki ba sumari ki ha ka por men sngi mo ki bun ki daw ki long ba ki kmi ki pa ki le trailit kta te lada ki school ru ki dawan dan ba pet ki bro shisngi hado da janme mo te kani ru ka penlong ba ka bu iki di khna again ha kata tin pareng at risk kamot ka bu iki khna ba ki long vulnerable bun ki iki mo ban ngat iki jik sneuru lane ban shale sneuru lada ki shuya don hi paramaki mo nang tapan sakaway rung yo iba ki jing ki ba ki shem mo ki jing ki ba ki shem kaway ru kalong nakadaw jong ka jing di buat hayeng hasem ki bon ki long yeng ki bangilap kumba lai po 8% hi ba ki don hapdeng iway ni armod naki members jong ka yeng ki long hi ki ba di buat ba kanir ko kawan rashi bon ki
jingwad jingwad ha ka yang kasem bat kaya lam ru sha ka jingduk bat ki ong hiru ba isham shitam shibun ha ka liang ka pisa pilan kini kilang ki bangi lam but nakani ka study nganget ba kanwan ra mo shibun ki ba kiba ka sarkar kala ban shim nang ni shakmat lani ka wat ki NGOs ru ki betre lang baki khynnah banginget bakan long ka jingmento hi yaki khynnah ha kadi ka study ngilap kumba la jan 10% ni ki khynnah ki la sedang ban di duma ro ban bam ro yakini ki duma ki bam ro bam di secret dai mo ki ngi ko mangi tek smokeless tobacco mo dai kum ki zarda ba kum ta tem bar ki badi kiat ngilap kumbasan persen na ki la sedang ban di kiat ndre haba ngi keli ki banong ba pilaju persang na yang ban di drugs ya kata ti ki ong 40% handrai ngitip ba lada kila sedang ya ka mau ya ka jing di secret ya ka jing di kiat te let's say kilong vulnerable ba nama kilong gateway mo banio ban persang wat ya ki drugs ru bat nga kubur ya ka jing on jopi ba let's say ladang imle ai kansa lamwat sa drug addiction ru na bangi ong right to survival ka kaya day ka kanthop lang kita baro ban im ka jing im ka babyang mo nadu ka yeng ka sem nong ka yeng hi ken mo ka jaka ka bakisa no si ong no ka jaka ka bakisa hadu ka health kumta ter but hoy ka day kata ka jing pat jing pra le si ka day ka way kumang along menne kumba lai po persen ki khynnah ki em ba khlem kpa ba apruhoi persen ki em tang ba kami nakatangi la man su thu ba ukpa don se le se ka dei hi nakajing pat jing pra na yeng na sem te ka wei ni ki recommendation ru ka bangi recommend leng ba ka ne ka jingwad jing tip kalong ba ngi don kam no ban kham tre kham ban penlet jing mut baru ha ka bangi tre bat ki long yeng mo ki long yeng ki ba long vulnerable ban tre bat ki keme ki kpa bat om tang ban chupet tang ki khynnah andai ban tre ru bat ki keme ki kpa ho ngi la kan dai ka study tham yo mo long ho in fact ngi yo ngi ki don ka to kan ngot hi ki khynnah ki ba ngi shim namar ba ki dong ki khynnah te na lajan baro hi ki jat ki basa shalong yo amde tang ki khasi panar mo la ne ki garu ngi la yo lo hi na do ki asmis ki wei tingi la conduct ho ha yo do ki wei ni ki jing yo ki bang yo kom ba phila ong mo long congested ka housing environment jong ki kalong quite poor mo drainage systems kalong poor tanang ta paderu ki babon ki khynnah bang ya crunch pangka recreational activity ki jing lekai bakin yo ya lekai ki babon na ki hit ki ong ba ni hable cha surok ban ya lekai don jaka ha ki shnong ki jong ki la ne war ki plau ki don plau hi menong ban ya lekai te ha ka jing long khynnah la dang ipet ya ka recreation ka badai ka we ni ki ki ba pangsan te la da kim don tinga la on mudur ki we ru ka we ka ngidang yo issue show ru ba ki babon ki pendot kham tam bila kham he endia ki pelut bahaya ki online games hakum haki cyber cafes ki tang shu yo pisah kan dia la mare cyber cafe te hang turu ki bun ki bikilong vulnerable bah namar kila cyber crimes minta ki bon mo kilong vulnerable te ada ki khynnah kim dan supervision ki shele hi kum to te kilong vulnerable but address ki babon ki oi ka don hi ka sexual assault ho ngila lap ma em ka ngila lap ka sexual assault ka don ka sexual assault kumba khandai khatsan ngut ki khynnah ki ong hi balajuran baktakti ki wala kam da de hadu ban ong ban rip bane bane ndai lajudan ka jing ktakti ki ha ka rukom ka bakim so tenat te ka don hi namar ba lesi kala ban long hi kini ki khynnah ki bam don ba pej basumar te ki kham long vulnerable ru kini ha ka program plai pai ba ya ka tei ka kot ka jingwad bniah laya don lang da ka kong ML Warjri DCPO East Kasil District ka Dr Melari Shisha nongrom Reverend RG Lalu President ka Reach Long Ministry ki khynnah kunsuat nalor ki wepan kawai na kibahmat tam kalong kumlongin la ban pinchngan kumno bangin la ban ay ka environment ka balong conducive la ni ka babaha ka babet na ka benta ki khynnah ki balong hakakin parang on the most vulnerable sections of society ki khynnah kidei ki badang don hapeding ka jinghe ka jingsan ki badon in ong no ki bampat yo ya kata ka maturity ka ba full hagamet ka phat ka jongki bat kumjuru ka jingwad jing perkhat ka jongki kidang don hapedeng kata ka growth ka bangi ong
kum juru kidang terot bor ti kilong kita ki bengi ong ki vulnerable sections of society te kawai na ki goals kawai ki objective ki jok kejongi kum ka sarkar bat kum ki departments ki repair ki long ba ngin la ban aya ke environment ka ecosystem ka babiang na benta ki khna na dong shadong na do ka puli ka puthi ka jongki ka kot ka khya ka jongki ka jingnang jing start ka jongki ka jing mileng jongki ha ki games ki sports ki activity ki repair khnang bakin yo ka all round development na ne ka jing ngin ong no ka jing khya krat bat bakin san ha baro ki berita ni tip kumbala ong mene ba kumba 100% Southport na kasispa jong kinong shlong hakari India jong ibaro kuway kidei ki khynnah ki padang hapo khat pras nem karata kaban ong 0 to 18 years population ki don ki kenthop 100% jong ki total jong kinong shlong ha kari ka jong ita ni ka percentage ka bahai ba ka bamut ba ki sedang ki banang ru de sekin nang bun shushu bat kumta ni don kamban pintik na ba kilo ki development ki bangi ong dani ki intervention ki bingi ayan ki por kin long ki ba bu kerpang di ki khynnah hapdeng ki khynnah baro ni tip shai bawat haga city haga jila ka jongi bat haga nongba ka jongi ru ki don ki khynnah ki bangi ong children at risk ki khynnah ki badon hapdeng ki jingjar hapdeng ong ki vulnerabilities ki ba pher minne la jer kerteng I Dr. Nongrum ha ka bangi la penpau bahaka study ka jong I ka ba ila le tang hapdeng kumba hapo samspa ngut ki khynnah ru la lap beron buon na pdeng jong ki bedon hapdeng ki long yeng ki papat ki pra lani ki bedon hapdeng ka jingdok ki ba midon shu ha school ha ka jingkule ki ba long out of school kumbi khat ha ka ba ki mi ki ba jong ki le se ki mi shong shu kawai ka point ka ba mi ka dei ba kumba 100% na ki khynnah ki shong tang bat ki kmi ki jong ki kaba pinsung tho yangi ba le se ki ki broken families ba ki long pa kim shong shu kim acknowledge shu kim don shu hari yang kasem ban pek ban sumar sukhere ki tingyo iru ki data ki ba haka jing pek chunga ki long ki ba khamlong alarming kum bi ong tin phareng ki ba kham pinsung tin lu khandia habang yo I ba kumba 100% ne ki khynnah hapo ka study ki de ki bala ngop habun ki ngin ong no ki jing snew kum ka jing di secret ka jing di duma ka jing wat ka jing di ya kya tu kalong ka ka ba smoking dit yangi namal ba kum ki kme ki pa kum ki ngin ong no ki government officials kum ki long yeng mo kham tam ha society jongi ni sotna ladak long yeng kalong ka bet ki khon ki long ki betipsni ki lecture school ki start ki ban in ong no ki bengila ban ong ba kawai ka sni kin long ki contribution ki jing ki ba wan la ka jing toy sa society tamba habang yo snow ba hapdeng ki khynnah ki don kum kita ki ba don kita ki situations ki ba hadu kata nila yo snow yo ka to term children in street situations ki khynnah ki ba ki ba sa hasurok le se homeless ru ki la ban don ki bang don ki yen ki sen ki babiang bad ru ki khynnah ki ba krong na ki beggars kum ki ong tin thareng kini ki de ki reality na ki jing shisha ki ba ka reach long ministries ka childline but office jog DCPO naman ba ki tray ka ni ka kam ki yo I man la kasni mangi ki ba tray office let's say bo ni ki nong shop shnong ha jila Meghalaya ki nong tray office ki nong tray kam la jong nginum bniah shop hang kani but habang itip ikini ki ho at ni ong to ka biang ublay la bu kum kini ki breu kum kani ka ministry ban tray na ka benta kani ka kam hindi ha ju ka por ka don ka jingkali ka balong ka bangid na ban le khamba ban ay ka jing shakri ban pelat ngo ya kum kini ki khynnah na kini ki situations ki balong adverse ki bala ban kata ya ka jingwad jingkhya ka jongki but ya ka all round physical mental but emotional development ka jongki